ngap dan sampai pi ki perlo ki bisna ban pe ya kan ke video ha kan ke channel Watla Messi bat kari Argentina kile job ya ka FIFA World Cup hynrei kim shom yo pat ban ra ka trofi shalaying Balei tungne pe ya kan ke video hadin bakari Argentina ban Messi kile job ya ka FIFA World Cup entau snam haka jeli kai persya ya ka fran leng bada ka tai bikar da saula arkol Watla ka taru Messi bat kari jongu kim shom yo pat ban ra ka trofi shalaying na markat kum ka rule jong ka FIFA ya kan ka original World Cup trophy kinai du aidam tang shakito kiri ki bayora hadu laisin terter hynrei hito kiri ki bayora tang chisin ki haban ra hi tang hapo madan bat kim ai jingbit bakin ra shala jong kari lane shala ka jong ka yeng kumban spun kan mau ya kan ka original World Cup trophy ki khot kata ka Julius Rimet trophy na kam taban kan mau burom ya former FIFA president Julius Rimet kumta ya kan ka World Cup trophy lachna lengba da ka share plate harikat ka sterling silver barka jingkya kalong lai point fra kg bat ya kan ka World Cup trophy lasha aban ai tang ya kito kiri kibara hadu laisin ya kan ka World Cup trophy te parlok tang kini ki kubor ngai be pila sotu min second du part hakwe ka video kublai shibun